kum ka jingbu jingkan mau halor ka jingdap balais nem jong ka jingyai lanti jong ka village organization ha ka shenong bersik yak balatip kum ka jingya teli lang village organization menta ka singi kala arkhe yak jingdap balais nem jong ka ne ka kanhun ki longkmi ki ba kuntup yak ka jingi lumlang jong ki khatwei teli ki self help group ha ka ne ka shenong Hagan ka singi la yoru ya kijing ruai bat kijing syat na kilong kami kabalong kum kandak jong kijing ya kemenlang bat kum juru kijing pen inam ya karyam ya kabala penuan dor da kijing syana lan ya da design ki baki ya syanahi. Ini bayan balai ta di kondrian sedang. Gamai sampai kini sudah di bayan besar pari dei kong Victoria Nursing. Yang kacau dan lambe lemah lagi calai balik cuci somen gulai dinjelai Shushu la yo ruban od yo kek dap lais nem jong ka village organization da kajing simpen talang jong ki nong syak hot ngobha ha kane kasngi ki bak kentup yo ba garlan dingsun ubri blog koordinator kamboy rombong CNR di blog ubalong ru hak ju kopor ku we nagi samlarang ba kathan ubajumi ba chakmat na ka banta ban no senyang syak imlang salang nang tau ba Richbon shooting ubri branch manager jong ka Meghalaya Ruarbang Maulas Nai branch uba Vanlal Thaba ubri cluster coordinator uba Martin Mashli ubri orang basionong kasionong bersih uba Siampang Sten ubri secretary senong ikong Jovita Sten ibri presiden jongga Jingya Teli Village Organization ikong Diang Rilang Madur ibri secretary kidikot jongga Village Organization kisamla senong kentup de ki hebret naga senong ki pelawan ban sakhi ka Jingya lekmen jong kilong kemi ka Jingya Teli Lang Village Organization haba ajingkeran hagane kasngi nagaliang jongba garlan dingsun uloong baka Jingya Teli Lang kadai kabadon kambha habadon haga kenhun namar la dakit khia tang siliang bat siliang pat ka shuap ye kam batrei giwei kam dei ke babha habadon haga ju ka kenhun da ka bain usa da ka jing thap khti kabadon kam art ligi khti ban pansawa ye jing thap khti bat ka jing sawa kan mi la thap baro arliang la yoro jing shat na kilong kemi ki badai ki khot jong self help group ba pair ki badon haga nek organization artli to artli mundur mana ini orang basnong naik dari presiden sekretari naik dari nombut ban ai ke sekretari lang tap besok ya hak history jong jingim ke jong bro kenal ba mar sendap sistem mar senkai mar sendap sistem ni juai nem ni jot kik la ne la dang yim yo ke gro ndei ni pentit iwe sun mit banai ban pen satunat ki kun ki jong ni kata ka de ki jong long kerpang ke jong ni kun ki kasi te hang ne ki lai teli ki snem ki pilaya hang ne posnong jong pri kam dei galenti ke besuk kinong elam na presiden ki secretary kinong kit kam jong ki organization jong ki self help group kam dei ke besuk ya pi telun ne ke kam ki jing sakren ki jing sakentho ki jing sakdopti bat kunta terter primat piyaj lingba jong ki ne kilenti bat ngaju kenau bat ngaju mudur ba ka jing posnil bat ka jing mudur kan namala benura ke jing kela hakim lang salah balai ngong bunta pada ni tia menit ni posnil ni himstep katu kan namala benura jing kela lengan subudur badan mana-mana benura ban penitnat ya kene kasnong benura ke jing long kawe ya kene kasnong ladang susung suklihti ladang long tang long pekai ni namala benura ke jing kela hapos nong po tao jong pi kenal balai ni thapti kadon la ka jong katao balai ka khti jong ni thap kadon la ka jong kalenti ko balai ni thapti ladang marwai presiden la ne marwai ka sekretari kan yang kan trai kan nomor ra film ka jing tri lang ka jong pi
pada orang basnong maroi unian kinong kit kamsnong ki kaisi maroi kan yang klaim ke jing kersian jong pi ki longjing ki longsem nginong la kan orang ke jing kala posnong ke jong pi ki babun gisnong ki mat ki pat ki mi arteli ki mi arliang na kadao menyinang tang banyak dokti lane minang tang banyak pek ngilong tang kita kinong pek bat kinong posnu ba kiwe kinle lane mano banle pe nakaliang jonga kun kadak ban wan ban ya snok ti lang bapi tingidon dine jinga isu bhai beret nak benta jong kini kiri orang ba la jong benta jong kini kilong kini temen kebetulan nasional ban ya sa jing kenau lang apa deng jong ni bagane ke sing dap lais nam ke jong pi pengen khot iki deki kita nangge kumba meremut ini ki bukan kerta ini ngan khot iki bikin wan sini sekmat bangin ai kene ke jing ai sulba Kaya tak bilang tau, kaya teman lang naman tayo gini teman bilang apa Islam gini kiru komplit. Ngilala ban penyok biang sakawai pat kane ke grup ha ka ba ngilala ban pen khle lang ya ki senrang lane ya ki long kpa bat ki long kemi kane ka dei ka skim ka bathamai lengba ka jingya te jong ka NRLM bat ka Integrated Child Development Scheme ka ICDS ka ba piete bha te da ini i jing pentip ya phi nga syukwa ban pen slur bat ban ai men sim susu ya phi kham tam kilong kpa ki badan ha kane ka snong ba mdei bangi penform ya ki SSG tang ya kilong kemi hendrei ngilayo ya kata ka order ka bathamai bangila ban kentup lang ya kilong kpa ro ha kine ki thup jung ki SSG da ka ba kila ban ya khle lang ali lang